Khublei ïa phi baroh ha kane ka step, ka jingkhublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor, kaba im bad kaba thiang tam U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka step nga kwah ba ngin ïa puson katto katne ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel kaba katkum u Ïoannis, 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 3. Ka Gospel u Ïoannis 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 3, kaba ong kumne: Ynda nga la leit noh bad ba nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba long ma nga phi ruh phi lah ban long. Ki para bangeit ba ïeit, shuwa ba U Jisu un kiew sha bneng, u la ong ha ki synran jong u ba un sa leit noh bad ba un khreh ka jaka ïa ki, bad ba un sa wan pat sha kane ka pyrthei. U Jisu un sa wan pat sha ka pyrthei, te hynrei ym don ba tip ïa ka por, ïa ka sngi bad ïa ka tarik lano un wan. Ka ktien U Blei ka ong ba wat U Trai Jisu ruh um tip lano U Trai Jisu un wan, hynrei tang U Blei uba tip. Te hynrei tang kawei kaba shai bha ka long ba U Jisu un sa wan kum u nongtuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka pyrthei ka lah ban ong kumne bad kumtai. Ka pyrthei ka lah ban ym ngeit shaphang ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Hynrei ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka jingwan U Jisu ka long kaba shisha bad kaba thikna. Ka jingwan pat U Jisu sha ka pyrthei ka dei ka jingjia kaban sa jia, bad ka dei ka jingjia kaba phylla, kaba U Trai Jisu u la dep ïathuh lypa. Hynrei shuwa ba U Jisu un wan sha ka pyrthei, kin jia ki dak bad ki jingjia kiba phylla ha kane ka pyrthei. Ka jingkylli kaba mih ha kane ka step ka long, balei U Jisu u dei ban wan pat sha ka pyrthei? Balei U Jisu u dei ban wan pat sha ka pyrthei? Hato ka jingwan kaba nyngkong jong u ha ka dur kum u khyllung sha kane ka pyrthei kam pat biang mo ban pynim ïa ngi? Te hynrei ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u dei ban wan pat sha ka pyrthei. U Jisu u dei ban wan sha ka pyrthei namar ki saw tylli ki jingshisha kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong, U Jisu un sa wan pat ban pynmih pat ïa kiba ïap. U Jisu un sa wan pat ban pynmih pat ïa kiba ïap. Ka shithi ba nyngkong u Paul sha ki Thessaloni, 4 ka lynnong, ka dkhot kaba 16, ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu un sa wan ban pynmih pat ïa kiba ïap. Kaba ar, U Jisu un sa wan pat ban rong noh ïa ki riewkhuid. Ka shithi kaba nyngkong u Paul sha ki Thessaloni kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 17, ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu un sa wan ban rong noh ïa ki riewkhuid. U Jisu un sa wan ban rong noh ïa ki riewkhuid. Nangta, U Jisu un sa wan pat sha kane ka pyrthei na ka bynta ban pynjot ïa ki nongpop bad ïa ki nongleh kam bymman. Ban pynjot ïa ki nongpop bad ïa ki nongleh kam bymman. Ka shithi kaba ar sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8 haduh kaba 9, ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu un sa wan ban pynjot ïa ki nongpop bad ïa ki nongleh kam bymman. Kaba saw bad kaba khatduh, balei U Jisu u dei ban wan pat sha ka pyrthei? Ka long ban bishar ïa ka pyrthei. Ban bishar ïa ka pyrthei. Ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 31, ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu un sa wan ban bishar ïa ka pyrthei. Shuwa ban pyndep ïa kine kiei kiei ruh kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, kin jia shuwa ki jingjia bad ki dak kiba phylla, kiba long ki dak jong ka por. Ha ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ïa ngi ïa kita ki jingjia bad ki dak kiban sa jia shuwa ka jingwan pat ka jong U Jisu Khrist. Nga kwah ban kdew katto katne ïa kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong, ka pop kan man bun. Ka pop kan man bun. Ha ka Gospel u Mathaios 24 ka lynnong, dkhot kaba 12, la ïathuh ïa ngi ba shuwa ka jingwan ka jong U Jisu, ka pop kan man bun ha kane ka pyrthei. Bad ngi ïohi ki para bangeit ha kine ki sngi ïa ka jingjyllei jong ki jingsniew, ki jingthala bad ki jingbymman jong kane ka pyrthei. Bad ngi ïohi ba ka jingïeit ka la nang man khriat. La ka long ka jingïeit para bangeit, la ka long ka jingïeit ïa U Blei, ka la nang man khriat namar ba ka pop kan man bun. Kaba ar, ka jingstad kan roi. Ka kitab u Daniel 12 ka lynnong ka dkhot kaba 4 ka ïathuh ïa ngi ba shuwa ka jingwan pat U Jisu, ka jingstad lane ka jingtip kan roi ha ka pyrthei. Ngi ïohi ha kine ki sngi ki para bangeit ïa ka jingnang roi jong ka jingtip bad ka jingshemphang. Ngi ïohi ïa ka jingstad ka jong u briew kaba la long palat liam. Ngi ïohi ïa ka jingstad lyngba ka science bad technology. Ngi ïohi ba ka pyrthei ka la nang ïaid shaphrang, ka la nang roi ha kine ki sngi ha ka jingtip bad ha ka jingshemphang. Na kata ka daw haba ngi ïohi ïa kine kiei kiei ngi lah ban sngewthuh ba ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka jingwan pat U Jisu ka la nang hajan, namar ba ka jingtip ka la nang roi. Kaba lai, kin jia ki nemsniew, ki khlam bad ki jingkhynñiuh jumai. Ka Gospel u Lukas 21 ka lynnong, ka dkhot kaba 11, ka ïathuh ïa ngi ba shuwa ka jingwan pat U Jisu kin jia ki jingkhynñiuh jumai kiba jur, kin jia ki nemsniew, kin jia ki khlam kiba shyrkhei. Ngi ïohi ha kine ki sngi ki para bangeit ba ka jingkhynñiuh jumai ka jia ha kylleng ki ri bad ki jaka ka pyrthei. Ngi ïohi ki nemsniew, ki jingïap them kiba jia ha kylleng ka ri bad ka pyrthei. Nangta kaba saw, shuwa ka jingwan U Jisu kan don ruh ka jingïaleh markynti shi ïing shi sem. Ka Gospel u Markos 13 ka lynnong dkhot kaba 12 ka ïathuh ïa ngi ba u para un ai noh ïa u para sha kaban ïap, bad u kpa ruh ïa la u khun, bad ki khun kin ïeng ïaleh ïa ki kmie ki kpa. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ha kita ki sngi shuwa ka jingwan pat U Trai kan jia ka jingïaleh markynti shi ïing shi sem. Ngi ïohi ha kine ki sngi ki para bangeit ba ki longïing longsem kim don ka jingshongsuk, hynrei ka don tang ka jingïaleh markynti, ka ïing ïa kawei pat ka ïing. Shipara ka don ka jingïaleh ha kine ki sngi bad ki juk kiba mynta. Kaba san, kin mih ki nonghikai lamler bad ki nonghikai pynbakla. Ka Gospel u Mathaios 24 ka lynnong dkhot kaba 11 ka ïathuh ïa ngi ba shuwa ka jingwan ka jong U Jisu kin mih kita ki nongïathuhlypa kiba lamler, kin mih ki nonghikai pynbakla, kiban pynbakla ïa ka jingngeit jong kiba bun bad kiban shukor ïa shibun ki mynsiem kiba kordor. Ngi ïohi ha kine ki sngi ki para bangeit ba kaei kaba la thoh ha ka ktien U Blei ka la nang jia na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ngi ïohi ïa ka jingmih jong ki nonghikai lamler, ki nonghikai pynbakla, kiba pynbakla ïa ka jingngeit jong kiba bun. Nangta kaba hynriew, ka jinghiar dor ha ka shongkha shongman kaban long kum ha ki sngi u Noah bad ki sngi jong u Lot. Ïa kaba la thoh ha ka kitab Lebitikos 20 ka lynnong dkhot kaba 13, ha kaba u briew u thiah bad u shynrang kumba thiah bad ka kynthei, ki la ïakam ïa kaba ijli baroh arngut, yn pynïap noh shisha ïa ki. Ki para bangeit, ngi ïohi ha kine ki sngi ba ka shongkha shongman kam long shuh kaba khuid bad kaba kyntang. Ngi ïohi ïa ki jingawria, ïa ki jingthala bad ki jingbymman ha ka shongkha shongman ha kine ki sngi. La nang pyndep ïa kaei ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba hynñiew, kin jia ruh ki dak ha ka duriaw. Kin jia ruh ki dak ha ka duriaw. Ka Gospel u Lukas 21 ka lynnong dkhot 25 ka ïathuh ïa ngi ba ki dak kin long ha ka sngi bad ha u bnai bad ha ki khlur bad ha ka khyndew ka jingjynjar. Ki da sngew lyngngoh namar ka jingkyrhuh ka duriaw bad ki jingat phyllung. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ki para bangeit, ki paralok baroh, ba shuwa ka jingwan pat U Trai Jisu kin jia ki dak kiba phylla ha ka sngi, ha u bnai, ha ki khlur bad ha ka khyndew ka jingjynjar, bad ki briew kin da sngew lyngngoh namar ka jingkyrhuh jong ka duriaw. Ngi ïohi ki lok ba ïeit ha kine ki sngi ïa ka jingjia jong kiei kiei kiba khraw bad kiba phylla ha kine ki sngi jong ngi. Ngi ïohi ïa ka jingjynjar jong ki briew, ïa ka jingshem nanot jong ki briew namar ka jingshlei, jong ki wah, ka jingshlei jong ki jaka ha kylleng ka ri bad ka pyrthei. Bad ngi ïohi ka jingïap jong kiba bun ki mynsiem namar ka jingkyrhuh ka duriaw bad ka jingat phyllung jong ka. Haba ngi ïohi ïa kine ki dak bad ki jingjia kiba phylla, ki lok ba ïeit, ngim dei ban sheptieng lymne khuslai, hynrei to ngin long kiba shemphang bad kiba nang ban bishar ïa ki dak jong ka por, ban sngewthuh ba ka jingwan U Trai ka la hajan. Namar kata, ngi donkam ki para bangeit ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Shuwa ka jingwan pat U Trai Jisu, ban bishar ïa ka pyrthei, ban rong noh ïa ki riewkhuid, ban pynmihpat ïa kiba ïap. Ngi donkam namar kata ïa ka ban kylla kaba mut. Ka ktien U Blei ka ong ba lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh. Lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh. Ngi donkam namar kata ki para bangeit, katba ka por ka dang don, to ngin ïehnoh ïa ka pop bad ïa ki jingthala baroh. To ngin ïehnoh ïa ki jinglong jingim kiba rim. Hynrei to ngin im ka jingim kaba thymmai bad to ngin kylla kaba mut. Namar tang kita kiba kylla kaba mut kin ïoh phong ïa ka pansngiat jong ka jingim, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade da kaba sharai bad ban duwai. Jisu u ong, namar kata to sharai naba phim tip lymne ïa ka sngi lymne ïa ka por ha kaba un wan U Khun u briew. Namar kata to sharai naba phim tip lymne ïa ka sngi lymne ïa ka por ha kaba un wan U Khun u briew. Ka dei ka kamram jong ngi ban sharai, ban duwai man la ka sngi. Namar ngim tip lano U Trai Jisu un wan pat ban rong noh ïa kita kiba la jied ki jong u. Kumta lymda ngi sharai bad ngi duwai, ïoh ngin long kiba la shah kyntait ha kata ka jingwan pat ka jong U Trai ban rong noh ïa kiba la jied ki jong u. Ngi donkam namar kata ki lok ba ïeit ban sharai ban duwai man la ka sngi. Ngi donkam ruh ban sharai bad ban duwai khnang ba ngin ym hap ha ki jingpynshoi ki jong u bymman. Ba lai bad kaba khatduh, shuwa ka jingwan pat U Jisu, ngi donkam ruh ban ïalap ïa ka gospel. Ngi donkam ban ïalap ïa ka gospel. Shuwa ba U Jisu un wan, ma nga bad ma phi kiba la pdiang ïa U Khrist ngi donkam ban ïalap ïa ka gospel sha kiwei pat. Ngi donkam ban trei dep ïa ka kam jong ka jingpynim ïa kaba U Blei u la shaniah ha nga bad ha phi. Ka ktien ka jong U Blei ha gospel Mathaios 24 ka lynnong dkhot 14 ka ong, ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap sha ki bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap sha ki bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Shuwa ba U Jisu un wan pat sha kane ka pyrthei, ngi donkam ban pynstet ïa ka jingïalap ïa ka gospel, ba ki briew kin ïohsngew ïa U Jisu Khrist bad ba ki lah ban phai sha u bad ïa ka ban kylla kaba mut. Ki lok ba ïeit, ha kane ka step, ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu un sa wan pat sha kane ka pyrthei. Ngi donkam namar kata ban pynkhreh ïa lade. Ngi donkam ban sharai. Ngi donkam ban duwai. Ngi donkam ban nang ban bishar ïa ki dak jong ka por, khnang ba ngin nang ban pynkhreh shuwa ba U Jisu un wan shaw ïa la ka jong ka balang bad ïa ki riewkhuid jong u na sla jong kane ka pyrthei. To U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa ngi lyngba kine ki jingïasyllok ha kane ka step, ba ngin sngewthuh bad ba ngin tip ïa kane ka jingshisha ba ka jingwan pat U Jisu Khrist ka la nang hajan. Bad kaei kaba la thoh ha ka ktien U Blei kin sa jia long. Namar kata to ngin pynkhreh, to ngin sharai bad to ngin duwai. To U Blei un ïarap lyngba kine ki jingïasyllok na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi wan hajan jong me kumba ngi long ko Kynrad ha kane ka step. Ngi ainguh eh ïa ka jingïalam bad ïa ka jingdon ryngkat jong me ha ki por baroh. Ngi ainguh namar ki jingkyrkhu bad ki jingisynei ki jong me. Bad ngi ainguh ïa me ko Kynrad ha kane ka step ba me pynsngew ha ngi ïa ka ktien ka jong me, kaba ïathuh ïa ngi ïa ka jingwan pat ka jong U Jisu sha ka pyrthei, na ka bynta ban bishar ïa ka pyrthei, ban rong noh ïa ki riewkhuid, ban pynmihpat ïa kiba ïap, bad ïa kaban pynshitom ïa kita ki nongleh bymman. Namar kata ïarap ïa ngi ko Kynrad kum ki khun ki jong me, bad ïarap ïa ki para mynsiem baroh ba ngin kylla kaba mut, ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, bad ïarap ba ngin sharai bad ba ngin duwai ha la ka sngi, khnang ba ha kano ma ka sngi kaba men wan ban shaw noh ïa la ka jong ka balang bad ïa ki riewkhuid jong me, ngin ïoh ïa kaban leit lem bad me sha kata ka ri jong ka jingsuk, kaba me la pynkhreh ïa kita kiba ïeit ïa me, kiba shakri bad kiba leh ïa ka mon jong me. To nang ïalam ïa ngi ko Kynrad, bad to ïalam ïa ngi kum ka balang hapdeng ki sngi kiba eh bad kiba dap da ki jingïaleh. Ïarap ba ngi lah ban ïeng skhem ha ka jingngeit, ïarap ba ngi lah ban trei dep ïa ka kam jong ka jingpynim ïa kaba me la shaniah ha ngi. Bad ïarap ruh ïa ngi ba ngin sumar, ba ngin sharai, ba ngin duwai, ba ngin ym hap ha ki jingpynshoi ki jong u bymman. Bad ïarap ïa ngi ko Kynrad ba ngi lah ban pynkhreh ïa lade, khnang ba ngi lah ban ïashem bad me ha kawei ka sngi, bad ïa kaban leit lem bad me sha kata ka ri jong ka jingsuk, kaba me la khreh ïa ngi iwei pa iwei. Ko Kynrad, to sngew ïa kaba nguh, bad to map ruh ïa ki jingduna jong ngi. Kyrteng Jisu ngi pan. Amen.